Ka Southwest Khasi Hills District Kayaking and Canoeing Association haringkat ka jingat lang bat ka Meghalaya Canoe Association kilayo ban penurlong ya ka kayaking awareness camp ka badairu ka sin ka baningkong hapo ka district ka bakila penlong hawa Mawpon ha ka bahadu sanpong ngut tam ki samla kentai bat sendrang kilayo jing mentoy na ka Jinghikai Bynta Yakop King Lieng. Kani ka Southwest Khasi Hills District Kayaking and Canoeing Association kau dai beningkong tam district na borok ki district hapo ka jilla Meghalaya ki bayo ban senghi daladi hapo ka district ha ka jingit lang bat ka Meghalaya Canoe Association tham. Hagani ka sngi lapli kani ka Jinghikai King Lieng dau ba renik ten ling dot tongkhar MLA ka Mawkurwan haringkat ka jingadon lang Dr. W Mana President jong ka MCA uba khan nong si President Southwest Khasi Hills District Kayaking and Canoeing Association ka kong Sheila Vincent Secretary MCA haringkat ki khana samla ki belawan ban Shim Bynta hagani ka sngi bat kiwei I hope people are giving me some video. If you want to take a video of this, come out, please. Get under the bridge. You warmed up. Okay, settle down. Rebecca is drawing the boat out. Drawing it. Okay, stop. Come to side, please. Side. You sail the boat. Please, quick. Got a problem. See the plastic boat is much slower. See the speed. Sian benengkong ban lek kan ika trial na kumentakan ika kayaking but canoeing association kadai ka jing lekai ka betmain ne benta bon ki khna jongi baki pai ba jongi tangba kadai ka bangi kum ki jat benreu bat breu jongi khamtam ka mariang ke ngidan ka advantage ka bakrau hagani ka game the fipej hangte kum finci ka ni bon ki kshaj bagi khna kin lekai bagi khna shin khamtam hangni Southwest Khasi Hills ki ba shathai rani kor ki khna ki ba mlin bandan ho man kapor kini kilap ka jing suk ha ban le gani tamba ka don ka dedication discipline ban learn ni gani ki ha ban nang kumno ban le gas ko ru ka de ka bama tamba ka ni kum ka association ni thmu ban ai ka training ko bhatam nagam ta jung ki safety ki ai but barok backup kat bakidon kam bakin la ban le ka bhatam na gamenta ka jaj bun riu kani ka state rangkat bat ka ri ha ka international stage because hakani ka game kiduna bagi player ya mentahi khamtam leng bagi kenthe nang benta ki kenthe kiduna bagi player ha ka ri bro we ri India bro we de ki pau ka mut fi of le international fi of le national fi bon ki lat khamtam also ka sarkar ka dan ki promise ban ai ka kam ka jam ande ki la le bha yani ka kani ka banta te ka dan bon ka scope tinga kwa ban kentui pi baro ki para khna ki samla berang red ki kemi ki kapa ki banan ki khon ki ba tibit banjini ne ki ba kharar snem sheneng kharwei snem ka snem ki ba khamjrong ki badan bor ki ba dan ka sab ban le kai wan ra ki wan kendo ba bakhan nong se jang ne Mawkurwat jong ka Southwest Khasi Hills Canoe and Kayak Association but kin yarap ye phi kin play lanti ye phi one nam ting hoi ka de bathmai but nim pa jios no tang ba ka de hagani hi bangi bon kalat te ngakermen ba fin shim ye gane ka kabu bat fin le ke ba fi snow biang tang ba ya ni dan kat bat pi te nga pensluri pi ki kemi ki pa kham tam ba mo pi hi ban haban shimi ga rai na bata ki khon kani ga de ga lat ka ba khrau bhan na bata ju ki hagari jongi bro hoi ngidang dan ta shabhai kani ga seng jongi ga las dang ha boy ha tham
ngilai lek chekiwe ki district ru ban le trial tangba ndan district hadu menta ki bala seng association ka jingdon kam jong association ka dei ba unu khna utubet kat ba utubet tangba omla ban le ha national ne international klum le langba ka association kata kadau kadon kam ye man ka district ban sedang ki association jong ki ye ganu jing le kai tam kani jong ni tinga document shisha ba ka southwest hasi hills ki laya ya chekhamat ban le kani ka banta Uba renek dan leng dot tongkar habai kran kumukong san ula ai ke jing ro ya ka association bada ke jing start ki no elam kalala ban penlong ya kum kene ke jing hikai kata kum no ban tip ya rukom king Lieng ki tresitom ha ka ba philai Shim ban penlot ya ki lak ban ki crores na kalian ke scheme shispa sngi ban pentrei ha ka kawa ban perkelador ban penkeladar ya kene kawa bakan long ke internet haduk katne kum kalong mata kaba air ke jingkermen ha ka ban penek pensa ya kene ka ha ka bangi I ba mensua hang nel si don tang I jakai ba pelang malumala hanre mentara ke jing trei jo ka BSc da ke jing trei jitom jo ke Shillong Mail pila keladur kumne kene ka jaka ka ba iterat haduk ta kata kabal kelalong ke jaka wat pet kai jo ke babon balang sai sempat ku boleh cibon ki ba iran menta bat nga air ke jing ku boleh ya baro ki ba judon ka musim ban penkeu ban promote ka sports ha kane kadong kathain ke jongi na kamta jong phi ki bane Shimkhia bar ki khna ki badan ki talent young talents that you are looking forward in sports you have the talents that God has given you my advice is that be serious as all the speakers have said be serious in your talents that you have and try to increase to multiply the talents that you have Ngida kwa aban yu I bana pring yu phi pin shajet namarba na kwa bani thu iphi kumbala ong iba Stalin menne ba kalong ke shisha ba ka sarkar Meghalaya menta ka phai khmat shaphi ki samla ka phai khmat ki sport persons I minister jongi retio badat idon berngi hangne mokrat idang ya thu ba ka budget jong ka sarkar Meghalaya prasnam mensua kadon tang lai po kandai le sau po kror baro system ban perlot na kapita ka sports and youth affairs pinlengo ba menta kane ka sarkar ka bangingi don kadon kumba pras pa kror na ka sau po kror mentangi don pras pa kror ka budget ban perlot na kapita ka sport and youth affairs na kapita je pigi samla tidak bersuh tu hadukan no bakane ka sarkar kalong serius ban invest je pigi samla Bagi seluruh narlo, bagi tu epi, bakadon kaneka youth policy. Hakaba, nak benda kini kisamla kibala yo, kibala ra, kibala excel ilade banlong kinong job, banyo ekimedal hakan national and international level. Kidon kiskem kibakerpang, kamtam haka aikam haka aijam. Hakaba, nakaleng kesukar Meghalaya ka omba, omdan kamsyu wat ban Shim yak interview ro, yaki kena. Ki bala excel ban yo ya ki medal haka national ban ki international level la kalong haka no ka discipline you will be getting a direct employment from the government of Meghalaya that I want to tell you my dear young talents so excel yourself in any talent that God has given you and I wish you get the medal national and international level and you will be appointed directly by the government of Meghalaya without facing the interview. But kaneka deka seriousness, chonka deka sarkar, ban invest sa piki samla. Baki samla, omday tang bakin kot na kajila kay Henry la assure yaki bakila ban yo kam sarkar nakadaw yo kajing tibit jong pi ban Shim menta haki sports discipline ko bapero pe. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba modern ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.